Play pibro mga Nadia na fabulous family store ti hakani ka video menta nga kwa ban penshai shapi ka kata ka Shillong local trade fair ka ba ka fabulous family store ka jule manla ubnai ti ka Shillong local trade fair ka day ka jaka ka ba baro ki Nongseng kam na kaleng hangni hajla jungi ki local mom nyekren chapang ki local ki badan dukan teng kini ki badan ki bamdan dukan ru kini ki basnahi ki tiar bat ngin sepen phi hangni ki wan ban yeshim benta lut ki khana samla khamtam kini ki ba don kini ki company jong ki basnai kini ki sabon tingi don pinsai iru ki don nadu na war jan tia ki wan ban ya don bentalem bat ngi ki wan ra ki karang mo ki dok kha ka ba ki sang ma ki mo na du na thi an pin kini basnai kini ki mom beti mo te namal jen jar bha ha kani ka por ken kham tam ha ka kam ka jam te ngi so tanat ru ba kini ki nong Shillong jengi mo kini ki basa ki nong Shillong jara Shillong man la bangi dan man la man ubnai ngi jule kani shisin chi banai but ki juwan ban thiet kini ki tiar but ki juwan ban I men sim lamingi but nangta nakata kadangi sala ban le bedru man la ubnai ting ye wer ya baro khan kham tam ki tu ki Nongseng kam mo kham tam mi ngam ong tang ki tu ki basnai ki tiar la di mo namar kumanga ru ngade na fabulous family store but I lahun kini ki bapet ya fabulous family store but I rila kini ki bapen yaj mo kin ngiru ngi yo kadukan shakendong ngi don ngi de ki jan khlung tingim jula ban penmi ya ka bai dukan mo karam chakandong mdan batip hire manu ban wan ti nadu ka tu ka por hingis dang ya ni ka Shillong local trade fair ningkong is dang ngi don tang san stall hadien pade ti kawan ka tu ka jingmut ka idea ba to ngan le no dukum ni na mar ba ngimla ban penmi te ka ba te tingi ong tong ngi le no ngi don ningkong ngi don san ngut chi parlok hadin pat mentangi la don cha san post stall ki brio nakaleng ki phone ngi ki local mo nga kren chapang ki local kumbangi ong ki Nongseng kam ki local entrepreneurs ngi la banong ki phone ngi pila ban yo number pila ban sim number udai 9362066858 ngin sa ta hang tu ka video ma tia kini ki bakumbang ban biang sa sin kini ki bada dukan ki kendong ti ki bamla mo ban permi tang ka bai dukan ru kani ka sila dukan ru ka duna ti one ban join bat ngi henry ka don pan nga kwa ban chai la da one join bat ngi ru ka don pat ka ta ka jing siu namar ba ngi hap siu ka bai chaka ngi hap siu kini ki mo ki jing pen kre ngi kam dei ka basok ti ngi le kom no la da ngi la bun stall kham tam ding la bun stall na ka tu ka pisa ka ba ngi lum na ki stall ngi siu lu kini ki bro ti mla ban ong ban mo na engin yo henry la da le kani ka yo di lang la ban ong mo ha ka pharang ila ban ong ka Shillong local trade fair henry ka yo di lang jong ki local mo ti la kayarap sibun but pen you iru ngin sa pen iha kani ka video kayarap sibun long ha ka ni ka jingya di ka jingya thiet ken mo kham tam ye ki khana samla ya baro phi ong tang khana samla kan thei ong tang khana samla rang ya baro ki barang ba ya baro kani ka yo ti phila ban join bat ni an ka long ka jingwan ru ka jong phi ban ye join lang ru ka pen chingan mo ka ta bengi nang bun ka ta ka dang best ru tingi kasil mentam ngi don hang ni All Saints tingi lakut hi tingin don biang sa kawai ti irila ibade bapet mo ibala long senior du bala he du in ya thu epi kasil ka bangin kan kabandang wan dia ngin sadan kani ka Shillong Trade Fair Port State Central lai sabat san the fabulous family store kan sadap South Nam tengah kerpat bapinyawan banyadan benta bangi banginya chingan akum tahi ti lai sau san ha uni u December ma lai sau san 3 December ngin don no State Central kan kham he ka jaka ti ki bakwa ban join phone you number like phone you number ti ngin sa you book ki stall ki jong phi ti wan ban ya don ringkat lembat ni kham tam ki tu ki bam pat ju poi ki bam tep ke kata ka Shillong local trade fair ha kan ni ka kintingim ai ka Shillong local trade fair ngi ai no da ka Shillong winter carnival haba ki Nongseng kam barak hat kan long kum ka carnival kin wan di ki jing di jong ki ti so tanat mo ba la kan ni South Nam ngin dam phila ya nong kom no phila ya one bed ban pen chingan
Pilai wan bet nakapor so tanat mentapat hakajing dap saus nem jungi to yawan biang mo yawan kershan dem mingi kan long kajing shingan bat ngi so tanat ken ti kan ye ka video ka de kham tam ki Nongseng kam dada pidan ki bahaying ki basam ki parlok manu ki badan ini i business hayeng ting kim dan dukan ki shudi na yeng ong e ki bakin phone ya ka fabulous family store ngin le kat bala bangin ya rap ru mo ti piku dan ye lahon to ya wer ken ya ki ba bakin 1 how December Pada haka lai sausan ne. slice of Lai sausan ngin sadan hapo State Central te ngirungi kerpat EP ba penyawan banya dan bentalang bat ngi. Ti menta ka ni ka video ngin aya pi kata ka tour pet ke kata ka Shillong local trade fair ye kitu ki bampat juan ru ibasan bang idan dukan yo hana ibu ha veranda hayeng ti ibu ha veranda hayeng tinga i kendu yang i phone mentala saus nambat ngi pasan bok te yo those kumno ka seal jong ka fabulous family so ka ya rap ne mi pi mo Kaya rap si kat day ka best pa. ti ibasan bang mo commotion rang briru pet i shat i kini kikiek ti so tanat ken ti ha ka fabulous family store dan ken thai dan shenrang baro nama na benta bangin em mo in yo kata ka jing em pura mo long ka kamai ka kaji ken thai bat shenrang nye trei gum ju kan dan te ba naw ken thai shenrang mo henrei basan bok da ka jing trei shitom jung i dei tai halai mer mo batai se Ha kenton lai mer nok se. to i hang tu ha veranda i di ti pe mentapat man ubna i yo banwan ti ki jaka ki bangi shilet ka dei be State Central ha laim kra ha anton hall but all sees but she sin chip nai ngilet na kawai ka jaka sa kawai ngialam yi kini baro kumbasan phone ru postal ngialam na kawai ka jaka sa kawai ka jaka she sin chip nai tingi don ru kini ho kidanga bam tingin pen i fi ho ni nafi ru phile na yeng dai inafi ru ishat na yeng te nafi kumno hang ni kran ba Hoi mo nang kapor nga laju yo mensim na imam mo ti nga sungu mo yo blay bu la ay nga kum kini kalat ru bang kum kini kasap mo bangan chat ti lingba ka jing sedang na yeng mentang la yo bon ki breu mo lingba ka ni ka platform bang yo ban pen I man showcase ki bam bat bon ru ki bla wan bam bat ki bla orders ru na yeng mo kum le shi bon pe gini ka do nyang ni yong la ban wan don lut nafi ti triam ban chef inafi yong mam di benong mam ong kong Nadia mo baro yong kong Nadia sutana di benong kong Nadia to mo nafi aslam bhai di na maulai ibu ikini ki tref mo kon desok to ye thu kumno ka yarap ye phi kini yu bar kon desok Kani ka jingwan sini kala irap ingi shibun ba nga ning kong nga ai kublai kong Nadia mo bila ai lat ingi kani bangin ka opportunity mo bangin wan ni ndai hadukan ai teng ngidi iwei ting ting long kum dada ka bawan sini pede kay rap kanyangi bangin yo bandi ki mar jangi tingi yo ban penthamai biang sedaki wei ki mar pede bang ki brio du bikin du yo ban thit biang kan ndai te ban sha dukan te ki ju sa shudi iwei te ngai ngu e ba de ba ding ba ka jingwan jangi shani shapo sibawan shini sha all sin shini kat ka bai peniat te kay rap shibun ingi hot kadan ka por ki ibaro kadon kapor bangi duna kadon kapor bangi di bun kadon kapor bangi di duna ndai kabiang hipade ngastanat shibun kuble shibun fi kong Nadia able ye phi ru kong desok mo ba phi belong bachelor ban mi te ban wan ra ka kam jong phi namar ngitiang mo kum kibrio ti ngitiang damanga ro ngatiang ning kong Henry habangi yawan lang kom ni pat sengan ken mo ngi hab ban mi namar ha ban em mo ban em kam dei ka besok ban em ban yo ka jak po namar ngi hab an tre hin la di em kum ki Nongseng kam lei kam dei ka besok ka dei ka lenti ka ba ba kini ki bale ki kam la jong mo ting i don de kumite ba le sabon ru alingan pen i kong kum kini ki sabon ini isnahi kini ki dawai mo kini dawai stem dei kong Kristy ti isnahi ni ki sabon ti Lajong bat ngi la yo ban pen mi kan ni ro ka dei ka ba isnahi ti i kong Kristy ri la ban introduce kini mo kong Kristy batai kini ki sabon jong pi Ha, tinggal permi lahi cai ki sabon ke kawe kini ke green herbal ke bade nam ta ka skin disease ka berap nam ta ki bami persian ki bami yang dai ki bami yang saw nanta ki balong dry ka skin la ban use da kani ka sabon rong green ki bala bale penan kam face wash ru te kani ka chocolate herbal pade kade nam ta kini ki bapang mat ki bapang sengkai ki belang thiet la ban use da kani namar hang ni la alangkar be kini ki ken bat ki ba yo nang ni na po jala jangi
Te kan dia pada kabeli kan ka coconut soup ka bade nam tau anti dandruff and hair fall. Mat bala ru ban sumbaro shirinyeng. Ti gila ban penun kam betang da kan ka we ka saban nam tan adu kli adu kejat. Ti I kong Kristy mai I wan chong ken I la yo te ka yarap na ma la yo ban advertise mo kong Kristy shubu ha ka tu ka jakash na jong phi Henry mentahang ni ki Paidbah ki wan ki nong Shillong le ki de ki ba gloi ban yarap ban wan thiet ban support ha ba ki yu I la da phi bu ha yeng ha mano ban wan ha yen jong phi la long kom ba bu ri te mano ban wan rung ha yen jong phi ban ong mo ban wan wat la da kom ni ngi ai ka ta ka platform ba phin wan ban pen I ken ya barok khai ba ki brio ken yu I na mam don po ban ong ban de chi yen jong phi am kong Kristy mai mo long ba buri no kai la da obleu ai ka talen ni phi buri yu I se ai phi pen le no ai mo te ka ba kan ba phi wan hang ni mo ni sutana te phi ru te ki don ki ni ki ba ba ru pen hang ni ki ni phi shna hi ki ni pen om tang ye ki rang ba la ni khna samlai e pe ki ni ki khlong ru ki wan di ki ni phi yu I ki draw hi ki ni te la da obleu la ai ka sap ye ki ba kin draw na kan ni ki la ban pen mi te ka ta ka lo la hi kai ki ken bekin yeng hala ki jong ki jat kum bangi ong baka e ban yo kam ti baba kan ni pe ini phidi kan no san pouring ka ini san pau long larangi support ngi wan ban thiet ki ni ro kin dang draw shu mo kin dang long kin dang pen te bete ta ka talent henry lara mangi ki Paidbah ro ngim appreciate ngim thiet ki ni ro kin that no hiya kin that no kan ani umdan ba yero umdan ba yu I ka ta jing trish tom jingi ti kom ta ti ngi hap ka jing wan jong phi ru ka long ba ai men sim mo ba phi su tanat ne am Hoi. kila ya di ne am Hoi. su tanat je sawan biang kan mo ben an ngi don I ben ru hang ni ru I ben I kamai yala ka jakpo da ka ba pila ban shong hang ni indro I ben pe kini I ben ti pe ni liga bah brio bah tangki khmat ro te phila ban le kom no I ben I draw kom to kan live sketch te hang ni par ki brio ki pha draw te I ben ro I yo ban kamai ken mo te I ben kini barit ro ngim la ban shim bai stall na mar kan no e mo te nga ong e phi la da katam kani ka bill jingi barok khanya do ko bai jaka ngi la ban ai ke free stall te ngi don I mercy shnahi kini but kini kidi beshnahi mercy kini jendeng barok hai mercy ti bat miet bat step mercy ishna ti ningkong MP shilit aish ki dukan de mercy dukan jong bayi ha yeng dukan jong mama binya ta ha nong thmai dum fam ko teng seribu untuk ngabu handiat kan kum de gembahang ni sibun kum ni ti mercy le bu kum tu ha ki dukan ha ki ke henry la da wan hi yo ban yakren be ki customer teng de birthday mentali shi kini ki de birthday mentali kala de ke tu ke ki ong ka trend mo kata ka ban da wan birthday yo gift ru te ke tu ki ong ka ba pen pai kala te return gift mo ki si ai ti teng ki order bun ken di bulk mo shi ong dai da pareng dai bulk ki order bun kum tu ki a return gift ki la ban order di mercy kat ni ti so tanat ka yarap mercy fi so tanat bawan hoi ka era bahaya ban chu shong ha yeng tu mo te dang snal ayo wan display ni ban kham de kham bun kan te kata hi ka de ka sap te ka sap ka ba oble hu ai mercy ben la ban snai ki ni ba ban imru bam de ban long independent mo ko te ban yo e ka kamai ka kaji ban kum ta ken ban wan hang ni ban pen I ki brio ru bat ngi ru nge thiet hi mo mercy nge thiet nge deng da deng bun ba ja pat na ya chini style la deng la ja ka ta ka sus ko ru te mentaru mo kum bat ini I susan mo I parlok I bahayeng ru kum jo te I susan ru la don na slam ba ngi ki join long ki le ikini ki Wonderchef mo to ye tho susan kan dia Te khublai shibun kabaning kong nga ai khublai I kong Nadia Fabulous Family Store bangi yo kalat ban yawan ban display kini ki tiar gi jongi te lingba jong I jong ka family Fabulous Family Store nila ban yo bun ki customer nakanika event ka jong I te ka dukan ka jongi ka don hapo mokhar bar hamot pran bar kawai hapo penthor te ngi ai khublai naka team Wonderchef ngi ai khublai ya I kong Nadia bila ailat ingi bangin wan ban display kini kitiar gi jongi hakani ka event ka jongi man kapor te yim jume siru kat bai khan ni wan ben
Nomor ba ka event ke jung i man ko por ka ya yo ba ban ngi yo bon ki customer ru na i ling ba ka event ke jung i flash bon to ti se yele che dukan jo i susen ru mo long yele ya wat ken mo ti hang ni ru sok ma shi sen chi banai pila ban wan hang ni te la batai tu ki jakaru computer is so hi ki te ki embroidery jan sam mo batai se computer dukan pi he Ha po santak simonga majan mot plan. Tinggal su ikini ki jansam ki design kat bapi kwa ni ai kini ki se top t-shirt tu su ki design ki size lala ki jong ki blouse ngi su e computer bala slam ba bat ngi be mo kini ani ngin dap saus nam so tana de computer ti gini ki khaduk siar ki mo download computer ti da kwa ki jan sam kini ki overcoat ki karyam khasi ru phi pen biang mo computer phi le dei em kani cái Johnson rang cái hot ti menta pat ngadon bat iba mo iba ti la slam ba bat ngi ani la kan no show I join ti iba ru menta ilale e kini saya pengen sepen I ilale e kini ru ti iba to ye thu khana no khandiat mo ka lenti jong phi but ikona dia le ni ba ka fabulous family store mo Te ngestenat Shibun ba ngai kedu I kong Nadia almost 3 years ago. Te hakapo manang sedang ngabut iki handmade products kun bai batai. Te kalong ka iki bos tenat bai ai ang kata ka platform kam tam ngi bom dan dukan mo. Ai kata ka platform ngi yo ban showcase iki tiar ki bangi shnahi but kumcu iki ni tiar mentai ki bangi import na bar. Te tenat bai kong Nadia. Ai kan yum kini ki lat ki lenti mo ngi. Te bat ya baro ru nget ki bon nang ni ki bom dan ni ki dukan ki jongki. Te thank you so much kong Nadia for this opportunity. Te nget ba pindang kiu, pinang pen kiu ngi ru kuncu kadang mi ki si ki po thank you. ti ka wei mo ka tai ke ngi hab ban kerman ba ngi hab ban ya rap yi wei ti ngi hab ban ya kin tiu yi wei om tang ban ya rap kin tiu mo ra sa jong yi wei klam da don kata ka jinge bishni klam da don kata ka jinge pi hun mo kito baro ngam om poi shunu ti tang kata hi ngi hab ban kin tiu ya la ki jong but ngi hab ban buram ru ya ka jong ki wei kata ka de ka ba nga shi ong ba ya ka jong la jong to ngi ye kin tiu to henre ya ka jong ki wei ru ngin buram hi ken mo ti ka ni ka yo ya di ya thiet kata ka ba ngi ju khot ru ha ka tien pareng ka Shillong local trade fair ti shi sin shi bana ngi penlong mo ti so bha ni shi ai ha ki news ki ai ti sapet ki poster ki ai ta khoble shi bon tai ba mo ani ki le no ai ti la dang ngim ai kata ka platform ye ki khna samla mo kini ki local jingi la da ki start kan ni ki nang kan ni ti la dang ngim ai lat ye ki ngim la dang ngim le mangi ye kan ni ka yo ba pli ngam te ho yo ki don la ki we ki lat en renga I ba kan ni ka lat ka bangi le shi sin shi bana ka yarab ha ti ka tang ong la da pidon hinmen para parlok pi I bi ki don ki sap jung ki business ki tu ki ba shong dukan chicken dong shi ong ye ki ba kin contact ngi kombangong ka jing siu ka jing ya lumlang ka pisa ka hab ban ya lumlang en re la da ka biang lut baro khot ka bel ngi la khen ti don ki ba yo e ka free stall ru kham tam ki ba da kur du shisha ki ba don jing e shisha ti to ka ta khoble shi bon ma